hubor loong baki pulit ke West Midland ha Britain kilalap khadu ya ke mukot duma jong ke we ke kenthe ke belajak rengai lasan pu asne menshua hadin baki layo ban penmi ya ke dur jongka ke baberngut lan ne hakak tinong we ke baki ong ke bablor kate kelong kemi ke bakateng ke Sheila Fok ke lajak rengai na Coventry na du usnem khat khandai spahnya puar men ba kadang don tang khat hendus nem ke arta hadai loong banamar ki buat penyak kim syamlala banwat ne budin ya ka da ki posnam bat kumtal ong bakane kalong ka we ni ki kes ka balas lem tam jong ki belajak rengai ha kate kari ka bakham kongsan kalong ba kapor ba ka fok kelajak rengai kadang syong dang saklang bat ki kemi ki pa jong kahi kila don ki jing kenok bakala bandai bakale phet bat uwe ubre uba ka don jende bat u balakham rang ba ka arta handai om don kano ka saki ka basai ka ban pen shisai kate ka jing kenok ka bala penlong ya ka jing ja jong ka kum ka jing sneng ni ki babun ki samla kan thei ha kate kapor Hendrai akan nekasin pat loong baki pulit kila ban syambiang ya ka hadin baki laplit biang ya kikot kisla bat ki mukot duma bal ujo da ki bahaying halor ka jingjak rengai jong kana du ute usnam bat hakate ka mukot duma bal ujo da ki bahaying hakate kapor ki pulit kila lap ru ya ka dur jong ka fok men ba kadang don khat hendus nam ka arta haka ba ki pulit kila pelat bat pensap yang hakate ka dur jong ka habaro ki dan san social media bat ka bala penlong ya ki pat ba bakin itu ya kate ka dur bat ki badon jing itu ya kate ka breu bakin pentep syaki pulit halor ka jaka bakate ka breu ka don habaya dai bat kane loong bana kalyang jong ka tenat pulit ki he pulit kila penpau ka jingso kemen ka bakrau ba kila la man syambiang ya kate ka long kemi ka belajak rengai mentalasan pos nem tam bat ki kan men ru bakane ka long ka nuksai ki tenat pulit jong ki we ru ki jaka ba ki dai ban budin ya baro ki mukot duma balalet bat ujo da ki pat ba haka puar ka babiang kenang bakin la ban syampat ya kito ki belajak rengai lan ne ki bela poisa kema na ki bahaying hasem klem ka jing tip lem haying